ai ngộ yo uplay lam yengi bang yo ak kapor ka bakodor ban syakri bat ban pengkrau ya ka keteng ke chengung kane ka sngi kelong ka sngi ka bakrau bat ka bakentang ka balong ka Easter Sunday man ken mau ya ka ching mipat bat ka ching chop ka chong trai chengi ucis Christ Bà xoam sedang ya kene kecing syakri lang cengi te pendam hak ceng dwai. Kuk pa cengi ubab neng. Ngimla klem da pen pau kecing sengangu ma kecing lam kecing me iwei pe iwei barok. Mengyok ken ya kene kapor ke bakodor man pengkrau ya kaburam kecing me. Ya lam yengi nada sedang kene kecing syakri cengi had bendawai nak sim kaburam cemhi. Hak kerteng trai bat nong pen im cengi Jesus. Amen. Thì hằng por ngak hot sung ha ya ki nong ruai ki pan ai ya ka special number. Mat itai de ikedelin melim ngap dari saling dok nong beri meban rap lang kar bengar. Day hakasni balai dang step pernga ulami pat utra
jing kermen tu pai shublei un ino marwe Jisu la chut hiao ya ka perthei u dei u khon u blei tabut ba shun mu chepti putrai udon haja kajing yap kamla ba Gigin tri ulap tha ha kadot nun don umau ubakan ha kadot nun tangki umat pakthang Pai shu Jisu yang kajing em on ai Jisu udei utrai ulam nikmat na bentagi baren ulam nikmat wangin yo ya kaple ulam nikmat syakajing suker hai Jisu udei utrai Hak mi burom lei kating shan jing ker men ka an da jing mi pat u Jisu yang ni pen long them mai o ki bor ka jing dom kem la yen hak ma jong u blei jing men bakan long Jisu job ya perthei dei utrai o dei utrai ublami pat dei utrai borka jing yap ya u kam la ya le hasngi balai jing tep kam la ban bat dei utrai ublami pat dei utrai Sinran kidas ngau artatin yala uken ran mau kan balap telun jing shep ting kawan lap hak mi kik ti bat kik jat jonga kidin balamong kilet ban pin bena perthei keleng sao dong dei utrai o dei utrai ublami pat dei utrai borka jing yap ya u kam la ya le
bat day utrai ublami pa day utrai tungin yaro jam hosana turwaya utrai day jing it ba jong ublay jing pen imba uai oda jing jok hulum kalbari kan pelat yanga nong pen imba krau ulong ublay jonga day utrai oh day utrai ublami pat day utrai borka jing yap ya ukam la ya le hasngi balai jing tep kam la ban bat day utrai ublami pa day utrai day utrai tinggal ya sengau ya ka kubor lembag ka cingruai tu ublay unang ye kirku ye pi nam ta ka buram ka chong tapan nginyo sengau ya ka kubor kulung tin chungblay na khot sum pha ya e reverend art achin khoi ba in ai ya ka kubor Easter Sunday hagane ka por Ngapriang sobhai phi baro shekani ka khubor Easter Sunday jogdi snam arajar apun riu kublay phi iwe pi we ki basngap yakani ka khubor ka nong rem na tin ka jong blay ka bangla jit hagani ka por ka long na ga gospel kat ku Matthias ka nong ka arbu fra ka da khot ka ar ka tin ka jong blay ka ong kumni hakmi ru lakhi jumai wa khrau nabau angel utrai ulala hiar na beneng bat habau lawan ula pentelun no yau tau mau khang bat ula shong halor jong u kani kalang yathu shapang ka jingmi pat ka jong trai jisu ya ka jingmi pat ka jong trai jisu na ka jingtep la shem bala tho habura sautli gospel ha rektin ka jong blai la tho ga gospel kat ku Matthias kla nong ba bu pra la thoru a gospel kat kum Marcos la nong kap khatn riu la thoru a gospel kat kum Lucas ar pusau bar gospel kat kum Yohanes kla nong kaba ar pho ha kal nong kabar hu pra ju gospel Matthias kamak ple long u angel utrai ula hiar na beneng ula pentelun no yau tau mau khang bat ula shong halor jong u Marcos pat u record lala pentelun no yau tau mau na bau long ba krau Lucas pat la pentelun no yau mau na kata ka jingtep Yohanes la ra no yau tau mau na kata ka jingtep hoi ki don ki jinge per nre ka jingmot ka long ka ju la pentelun no yau mau na ka jingtep kani ka singi star na ka tin star kawan na ka tin estre kabamot kabadon ni ka jing batay yau tau blay Teutonic neu blay bidi kabadon ni ka jing tau ka jing seiso jong ka por prem hakaway pat ka jing mot ka tau ye ka ayom jong ka jing san ka sngi ne ka ayom jong ka jing khat mai hapdeng jo ki bangai Kristan
Ka Easter kadai ka sngi ha ka baka balang ka pen kentang kum ka sngi jingmi padu trai Jisu na ka jingyap bat na ka jingtap. Laju lak rakhe laju celebrate ya ka sngi Sunday benengkong hadin ka sngi pelun benai. Ka balang ngait baka jia ka por ha ka por baka sngi ka yang baitek hau equator. Ha ka baka sngi bat kamit ki rengkat ka jingjrong. Kani ka sngi Easter kalong ka sngi ka baka balang ka rakhe ya ka kum ka lengku snam ya ka jingmi pat ka jong trai Jisu na ka jingtap resurrection. Ka gospel kat kumu Matius ka batai au Jisu kumus im. U Matius u kon jong Alphaeus u dai u Hebrew u nong Galilea baru nong krong kajna hapdeng kinong khayi ke bayat lengba ya ka hima jong Herod Antipas. Kani ke gospel kalong ka way na ki jing tho ka ba kring ba ya ka jing sotanat jong kinong pule baro. Namar ba ka jing tho kalong ka ba de dur ba nadong syadong ya ki jiu bat ya ki gentle ru kumju. Nang ta ka way pat kalong ha ka jing de ki jiu kani ke gospel ka yang pedeng ha pedeng ka testament ke barim bat ka testament ke bathamai da ka ba ka pen I ba ya ka jia thu lepa la pendap how Christ kata galong ka jisgotenat jong ke gospel kat kum kani ke nong rim ke bangala pulin na basdang kong ha khmi ru lakhi jumai ba krau na bau angelu trai ulala yar na beneng Barabaw lo wan ula pentelun no yau tau mau kang badula syong halor jong u. Hakane ka dekot ki para bangay bat ki bas ngap ya kani ka kubor ngayo I lai teli ki ay ki badon hakane ka dekot ka banengkong ka jingki jumai bakraw. Kani ka jingki jumai lani ka jingkenyu jumai baro ngitip kumno ka jia ka jing em lada ka don ka jing khanyu jumai larang ipun kan mau ya ka khat artarik ju bana jun ju kasnam khat praspa khandai punyo laya thu igi shapang utau jumai ba ubakraw ubala record kabala jia ha ki history ju ka Meghalaya bat Assam ha ka tu kasnam barulong ujumai ubasharkai kata warad kamsim don ka jing batai ka basai Henry ka long ujumai ubakraw haka history jong ka Meghalaya jong ka dikasi ngiken mau dang men shem snem arajar pusan haka arhu pratra ju benai mat arajar pusan uta ujumai ubakraw ha Myanmar ubala shem ye ka jing em jong kumba sanspa siteng ye ki breu kila dono ye ka jing em na ka jing ki jong jumai ba hang tu kita kidai katu ka negi jumai ba kiba mi na ram au kiba pun kiba pun kenyu bat kawara shibun ka jing sheptin Henry kabangi kwa banyak keren hang ni kalong shapang ujumai ubawan na beneng kini ki jumai berkiwe ki jumai kiba ngimla banjer kiba bon ba kiba kraw kiba pedeng berkibarit kumju kilong kiba wan na ram au na kendo Henry ngilan keren menta yau jumai ubawan hiar na beneng yau ne jumai ubawan hiar na beneng kinong batai kimla ban batai ne kedau kat no magnitude kat no Richter scale ka jing khenyu jong u Henry la shutho ujumai bakraw na beneng une udeus im jong ki jumai kaba arpat kabadon hakane ka dakot kalong uangel utrai ulala hiar na beneng ude ujumai ubawan na beneng ngiken mau ka por bau Jisu ula aitino yala kamansim anda habu laong la pendep hakikti gi jongme nga aiti yala ka jong kamansim haga khot ka bar phu nyo gospel Matius san phu ga khot la tho kumni hakmi ru ka jingka haka temple kalakat arliang nadu najrong hadu hatabian berke kendo kala khenyu bat ki mau siang kila pedang
bat ki jing tep ki la ang, bat shibon ki met jong ki rukut, ki balayot hiya ki lami pat. Uta ude ujumai ubahiar na beneng. Larabhin pule haki kitab jing penpau, ujisu penpau yo Yohanes, haka jing ipau ju haka dolonang Patmas, haka lenong ke bakat reu ke dekat, kat san, kat nyo bat kat pra kamtam. Pin syem balatok kum ni. Hakmi ngawan kum unong tu. Suk uta ubah syarai badu barino ialah ke jankup. Baru ta ubah nyo ulah tekno ia ke peliang jong u syaka suin beneng. Ti kalawan mi no ke ketin bajam, na kata ke tempel, na kata ke ket, ke daong, la pendep. Ti ladon ki leili, bat ki jing sawa, bat ki pertat, baladon ke jing kenyuk jumai bakrau, kat kata kam julalong nadu balalong ki breu ke kendau, ka jing kenyuk jumai bajur kata-kata, bat ke bakrau kata-kata. Habaki jumai, kalong ke bas ngau syirkai, ke bas ngau syep ting, bat ke balap wan raru ye ki jing penjot, bat ki jing du ki bakrau kata-kata. Ki jing ki jumai ki bakrau tam, ki para bengai ki bas ngap ye ke ni ke kubor kalong. Kadai ka jing ki jumai jong ka jing im. Hapo la ka jong ka donut. Bat ka mensim jong ubriu. Kini ki bala wan ra ye ka jing ngau syirkai. Ye ka jing ngau syep ting. Ye ka jing penjot. Bat ki bala benon ra shibun ki jing kala ha ka jing im. Ngiken mau kumno habau jumai bakrau na beneng. Wala pen ki ya ka jing im ka jong usol jong ka Tarsas. Habau ya je kalenti syat Damaskus banlet pen shitam ben ki Kristan hang tu. Kane ka jia man haba umau kang umau wahe udang kang ye ka donut ka jong u. Ha kitab kam ye apostol ko nong ka bakhandai ka dekat ka ben kong ter pin syamang tu. Bat ha ka tu kapor laong ba ha ka dekat ka ban reu khamtam ha bala khenyu bat ulas ngau mayan ulaong atrai ayu me monia nga banle laki jing ki jumai ubakrau ha ka jing im ka jong usol haba ujumai uwan na beneng ula pen khenyu ya ka jing im ka jong usol imat syu ula kelon hamadan ka jing ki jumai ka bakrau kata-kata bat laong ba hadin ba lapen kenyu ya ulaong hang ni atrai ayu memon yang abanle laweng yau ne mau khang bakrau da ka jing kenyu ka bakrau na beneng ulapen demret ilade hak mat jong uta ubala khod ya bat laweng yau tau mau bakrau na ka jing em ko ju da ka jing pen kenyu na beneng kapalai pat ngiyo iya kene ka khot kalong lapen telun no yau tau mau khang umau ba he badu ba krau bat ula syong halor jong u angel ula syong halor jong tau mau hadin bala pentelun no yau tau mau khang ba krau na ka jing tep ka bala tap ya ka jing tep ka bau jisu don long babala ki ujumai uneu angel ula wan neng lashon mohor ya uneu mau haba latep yau jisu kini kisipai kiong yau pilat wat ai baka jisukor ke baarkan jia yo baki sunran kini wan tu no ikamet ka jong jisu bat kinong ba ulami pat na kajingkap. Upila duwong kilaj, penskem, ap ya kajingkap. Kila le kumta, kila syon mohor yaw tau mau bakraw. Bat kila apru ya kajingkap. Henry habaw angel utray ulawan na kasngi jo kajimi pat kajong utray jisu dang step.
lapan telun no yau tau mau kang u mau bakrau bad ura shong halor jong tau mau kabatau ya ka jing job kabakrau jong angel utrai yau tau mau bala shon mohor bala pendak mohor scam ha ringkat bekino up barbau angel ulawan ula pentelun tau mau laong ba ka khmat jo to angel kalong kum ka leili ka janjong u kalat pernai kat kayor kini kibala ap kisipai laong ba kila kelon bat kilai kila long kum kibayap kim tipshu kata galong ka jinjia habala pentelun no eu mau dau angel utrai kinong batai ki batai ka jing krau jong tau mau ulong ba krau kata-kata lesi kinong batai haba ki batai lesi kilawat benia ya ka jing he ka jing khia jong nu mau kiong ka jing yar jong nu mau kalau hapdeng sau bat nriu put ka jing reben jong nu mau kalau ku ba shiput ai bat ka jing khia jong u kalau hapdeng shiton hadu arton ai ka jing khia jong u ngila ben mudur hadu katno ka jing khia jong une umau henrei angel utrai wahyar na beneng ulapen kenyu jumai bat kita baro kijing khia jong umau kijing ap kijing shon muhor to mau mshimla ya keban bat yunu mau lapen kenria lapen telun no na kata ka jing khang jo ka jing tap ha ka bau jisu ulami pat param ngai bi ka khubor hang ni yang abade phi ka long ngin kali halade kat no ka jing khia ki jing ket ka jing em ka jongi ngi don kat no ka jing khia ju ki pop ka jing em ngi don lese ka jing khia u mau ju ka jing dok ka jing khia u mau ju ka jing jenjar ki jing khuslai per thai ba bun rukam ki jing sha ban ben ki jing sha le ben ki ban khia ye ka jing em jonga pa jong phi ha ka ni ka jing ya lanti ha ka ni ka per thai lese kham khia ban ya uneu mau khang bala khang ye ka jing tap ka jong utrai jisu kham khia ban ye ka tak arton ka jing khia bala thau de ki rustat batai para bngai bi it haba ban khia kini ki mau jong ki jing janjar ka jing em bun sen ngidon ha ka jing du jing kerman ka bakrau ngidon ha ka jing sngo kordit ka bakrau bat bun sen ru lese ngila jubu jingkali mano ken ban pentelun no ya une umau bakrau ubaban khia ya ka jing em ka jongi henrei ki para ki hinmen ki jonga ngim dei ban klet ngi dei ban kan mau baha ka jing mi pat ka jong jisu habala pentelun no ya umau dau angel da ka jing ki jumai na beneng u jumai na beneng ulakhi bat don bala ban khang la pentelun no ya umau khang ba krau hato don jing lada u jisu u don hapdeng jongi u don hapo jongi kajing khot yangi lara ka wan kajing kali mano ban pentelun yakini ki mau chu kajing jenjar ka jongi kajing khot yang abade phi galong tongin bu ya kajing shania au jisu bat klem artatin unsa pentelun no yau mau khang wa krau jong kajing jenjar kajing em laban don ru mau khang jong ka jing boman baharukam ka jing em mau khang jong ki jing sneu ha ka jing em ka jongi ki breu lagi pule gospel Matthias pra kalenong arbu pra hadu lai pusau ka khot Marcos kumju Lucas ru kalenong ka pra phien siamba la tho kumne shashiliang ka duriau shekeri kinong kadara kumba ar hajar kiksut kishong hau briu badu tau briu u kerteng u pat ba badu ne u briu
ulong uba syirkai am judan bala ban penju yaune usyong hakilum jingtap ong tin ka jong blai man habadang khang uneu mau bakrau jong ka jing syong jing iksud haka jing em ka jong ulong ubreu uba syirkai ubam la egon penju yau Henry haba u Jisu u yat lang banang ta ulayo iyaw no breu uneu breu ulas ngau syirkai bat u Jisu ula pen kia yau uneu breu ba syong ksut la pen telun yau mau jing pang ksut jing pang boman balong ba ar hajar ki ksut ki syong apo jong kini ki ksut habau Jisu ula hukum ki bakin mi no no breu u Jisu ula weng no yau tau mau bakrau jong ka jing syong ksut ka jing em ko jong kini ki ksut kila karpa u Jisu ki ong to sya yangi bangin lech kita ki sniang long tir ke joblai don kumba ar hajar teli ki sniang hang ta pila man mudur hadukat no ka jing du jong kita ki try sniang Henry kita try sniang kem sim don kono ka jing kali haga ktien ke joblai namar kita ki sniang long ba haba kita ki ksui kila rong kita ki sniang kila ya mare kila phediap kila no yap shaduriau lapan kia u Jisu amdon kono ka jing umau khang wa syirkai uba ban yau no breu bala syong ringi ksut Henry bala ya syam yau Jisu haba u Jisu udon senda haba u Jisu yat na jan jong la ong ba ula be no ikti ksut la weng yau no umau khang uba krau ne breu ula bhapat haga de khot ke bakhat san ke nong ke san ku gospel ke ku Markus la thok kum ni bat kilawan hau Jisu bat kilo iyaw ta uba jusyong ksud ba usyong bat ba udakub jan bat ba ulatib breu yaw ta ken wala judon upat ba bat kilo ya syeptin ulakia laweng yaw mau jong ka jing pang boman jong ka jing pang sniw jong ka jing pang ksud laweng u Jisu amdei tangkata ngin syam gospel kumyanis kelano ka basan ka khot ka bina kontater umau khang jong ki jingpang jong ka met ka jong ngi ki breu ki baban khia ye ka jing em jong ki breu ha gni gospel yanis san kelano we ka khot ter pin syam la tho syapang we breu ubalapang laipo prasnem klem yo jing kia ngila ban mudur palat siteng lesik jing embreu upang umla ye ke ban yat umla ye ke ban khiru haga de khot ke ba ar du khandai la tho kumni te don ha Jerusalem ke pungsum hajan ke khrdop langbrot ye ke bala khot ke tin Hebrew Bethesda ke ba don santeli ki baranda hakine la jutia bon ba ki bapang ki ba matla ki ba deko ki bapang yap siliang ba kita ya api ke jingki jong kata ka namaru angel haba dei ula julej yar hakata ka pungsum bad ula jupen ki ya ka anda kumta jar ubalej yar nengkong hadin ke jingki jong kata ka ula yok hiano na kano ka jingpang ka ba ki judan Tila don hang ta we breu ubala don ke jingpang laipo prasnem ka jingpang ka bala kia kata-kata haune ka jingkia ka long ka bakrau kata-kata berkata ke jingkia jo mau jo ke jingpang ka met ka jong ka pau ba ula lechong hajan jong kane kapung ban ap ia kata ka jingwan hiar jong angel ban penki ia kata ka Henry ka bas ngausen yaw new breu ka long anda habalawan kata ka jing penki jong angel e kapung ki we kila no syapung la ban long ban nengkong ula ap si ap la ban yo ia kata kalat baun hiar syapung banyo jing penkia u Jisu habau lo iyo ne bau tia barbu te bu long kum talas lem
ula keli ya mekwa ban kia kat no ka jing snow kat no ka jing snow kemen kat no ka jing snow kermen ba u jisu haba udana senda jong u breu bala banda mau ba kia jo ka jing pang udon u jisu hajan baru ong ya dakini kenten mekwa ban kia lada ka jia ka jingkali yang ba dia pi lada ban kia ki mau ki ba kia jo ka jingpang ha ka met ka jongi kat no kan dor ka jingkermen ha ka bo jongi lada ka don ka bakum kata ka jingkali kan jia lada u jisu udan hajan jongi un keli kum ta yang ba dia pi lada nginget ni shan ya hau utau bapang lai pu prasnem ulia tu hau ko kenrat ngam don briu ban bu yang hai kata ke pungsum habalapen ki ya ka henry kat bang rangwan uai pat ulaj ya rashwa jonga udu lat don lat namar la ban yastet la ban ki uji su ong ha to yang ra ya la ka jingtia to ya jru kabamut ba ulapen kia klem da don kam ban lech yara kata kapung habalapen ki utau angel henry ka kenten ka jong jisu kalabyang ba unyo kia ka kenten ka jong jisu kalabyang ban wengno yau tau mau ba kia jo ka jingpang ha ka met ka jong lai po pra telikis nem jisu to yang amde tang ba yang ra sendon ya ka jingtia to ya juru ngilaban mudur hadu katno kajing janai jo kajing penkia kebau jisu lale yau no bapang lai pu prasnem para bengebe don na pleng jongi ngi wa de kilat jing sumar ngi perlo di kaspa ka pau shibon bangin yo e kajing ko jing kia habaki met ki jongi ki don ka jing shitam Hot kilat jing sumar ki bau blai ula bu ke pertai ki doktor ki nurse ki laya rap yangi ya ke ban ai ke jingkot ke jingkia henry ke bangi don kamban tip kolong mau ba khiao ba ban ni ke met ke jungi ke dur ju ke jingpang ke ba khia ka jingpen khia ke ba janai ke long habau jisu uyang hajan bat un kreni ki kenten pentelun no yau mau bakhia juga jingpang ki met bat ka jingkhia ka ba janai kan jia laban rano wadi ka jingtia habau jisu umpat kren ban ki la ban yaj bat ka met henry habau jisu la kren ula laban ra wadi ka jingtia ti kumne ka khot ka khandai long utau breu la khia barula ra ela ka jingtia barula ya juru lapan telun no dau jisu yau tau mau bakhia jong ka jingpang ha ka jing em ka jong ha bala pentelun yau mau khang bakrau u jisu jongi ulami pat jaj nda ka jingtap ngi jiarwai shirham ka sngi estar ya ka tu ka jirwai cash bi number prap hunreu kham tam ka khot ka balai ka jingmi patu Christ yu mau ba khang urat utrai jonga jot na jing tap ulami da ka jing job ba ikinong shun ulami hallelujah ulami ka jing job ka ju utrai ya ka jing yap ya ka jing tap ya ka pop ya usaitan amdon jing yang iru bangin job rengkat lembaru jisu ha ka star ka jingmi pat ka jungu hadin ka jingmi pat ula pau nang kong ha ka nong pop ka bakrau ka bala yo ya ka jingma kata ka de ka Mary nong Magdala na ka ba ula beno ya ki nyau ki ksut ha ka jing jong ka ha ki por ki bala dap ula pau nang kong ha ka habau lebih part men step ong tir jong blai markers kan reu kandai ha ka singin nang kong juga tayo ula pau nang kong ha ka Mary ka nong Magdala na ka ba ula la beno iki hinyo kiksu balai upau kerpang ha ka ne ka briu ka bala long shisen ka nong pop ka ba kraw
Kabala sun syariya ka da kihinyau kiksoi, kihinyau jat kiksoi. Ula pau haka kadau kalong la tho gospel ka kumyones arpau kharwe ka dekot. Henry ka Mary ka la yang shabar ka ta ka jingtap kada yam. Te kat ba kala yam kala demban jingo ka ta ka jingtap. Hatong isotu badon mau khang bahe bakhia ka chim ka jongi bangim la ban jingo ha ka jingtap. Ka Mary ka yam na marka wad yau Jisu. Bat ka jingo ha ka jingtap kam yo iu Jisu ka yam. Ka khot yang abadia piru. Bangi don kamban wad yau Jisu. Don ka por ka bangi wad yau Jisu. Daki umat hababan kia ki mau jong ka jing janjara ka jing em. Ngi yam habangi wad yau Jisu. Hatong Yesu tu badon mau bakang. Bahe bakia ha ka jing em jongi. Larang Yesu tu badon ki mau ki baban kia ka jing em jongi. Ki bakang bangi laban ngim laban yo iyo Jisu. Ngim laban shem yo Jisu. Kama shem ka Mary nang Magdala. Ka jing khot kalong aila dio munsima ku jong oblai. Khot kerpa dio Jisu apola ka donut baun syong ne. Kenang bun pentulun no yo mau kang bakrau jong ki jing baro. Na ka donut benda ka jing em jongi. Kumta ngin yo mat ringkat ro Jisu. Da ka jing job ka bakrau jong u. Kum ki jing tau ki batamai. Kak tien ka jong oblai na makata ka ong hak miru. Lakhi jumai bakrau. Dabau angel utrai ula lahyar na beneng. Badabau ula wan ula pentelun na iu tau mokang. Badula syong halor jong u. Ublay un kerku ye pi. Ublay un pendap ye pi da ka jing suk ka jing kemen ka jong u. Na ka benta ka buram ka jong ublay. Amen. Itu blay un kerku. Ya pi pastor. Ibla ai ya kene ka kubor. Blay un darangkat bat pi. Bat kan long ka kubor. Ka jing kerku. Na ka benta jing iway pe iway barok. Tai penwai. Hak bawai no jong kene ka jing syakilang jungi isne ban pelaj ingi. Rengkat da kacing ai jung trai penong pen im jungi uci stress ci ibak jung blake pa nam ci slok ngan cai bor ka jong men sim khoi kacing kerku jungi lah away kin rengkat bat ngi iway pe iway bara ba kita ki bisyakri me hasau dang patai nadu menta syid bom cukut amen.